contractor, the company and the KHASI. Pynlong ka President Jong ka State Mahila Morcha ka Seng BJP na Sikkim ya ka Organisational to Jong ka Mahila ka Baarsngi. Ka President Jong ka State Mahila Morcha ka Seng BJP ka Smiti Stitjana Thapa ka Pynlong ya ka Organisational to ka Baarsngi ha Meghalaya. Layasinran langru daki nongtre Jong ka National Mahila Morcha ki dukot ka NEC bat ki State President. Ya kani ka to lasdang ha ubnai ka lalingkot nadu arpho kendai tarik hadu laipho tarik. Kani kato ka yadon bentaru bat ki Asha ki self-help group bat ki longkme bayo jingerap na ki scheme sarkar. Kani ka kanhon ka phai khmat banpen skotho ya ki jingmantoy hakishnong na ki kam ki ba lapen ya daka sarkar jong kari India hapo ka jingelam jong umantri rang ba do kari Narendra Modi. Kani ka jingle to kathmu banpen klanya ka jingedei ban skotho bat ya lang nakabenta banpen klanya ki kenthei hakathan. Usambut Menteri